Hello, viewers and subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Hello para bro, ki baju kerjaan bahaya ki video ke jangan nak por sekepor. Dan kon siapa yang aku beli pi baru ki parlok ki badai ki nong kerjaan ke jonga. Ngai aku beli ru ki to ki baju persa, ki baju kentho, ki baju keren ben, ki baju berngem bersit, ki baju komen klemakor, bat ki baju keren yang lain-lain pojai. Ngai aku beli barang yang so bahaya pi baru sekan ke video. Te hakan ka video nak lenga jonga ngakop nusau tu pi baru ki pad ba ki baju pej bahaya ki video ki jonga. Ba phim day ban le klebi habang im hagane ga juksai ngire ban le daga jingstat khnang ba ki reusneu khnang ba ki nongsun khnang ba ki reu boman kinamla ban le engi kinamla ban le engi kinamla hi tedot daga ngile daga jingstat te sampai jangan ga video hada banakut khnang ba pinshai ya ka ka ba manga keren hoy na kalenga jonga ngakwa ban penmi kum kini ki video ban pensai sepi nrei na kajing bun kam ka jonga em ngam yo ban pelaj video bah te nga haban sacrifice na kam taki we kam te perlok link pa kanega video nga so komen bang layo ban keren kumne te kane bro kade ka jing dalam dongkat ka jong bulai trakan rap na budong thau bat ka dairu ka jing kersan ka jong pi te nagaling ka jonga sasin nga ai khublai pi baro ki no kersan ki bla kersan rat ba ikane ga YouTube channel ka jonga watla kane ga YouTube channel ka jonga ka long slow ngam da ki ustat hadu kata rei nga ai khublai ba pi ki no kersan ki bla kersan nga kat ni te nagaling ka jonga ngangit ladang layo ya kalat ngan sale ya ki we ki kam ban pen i sepi ki no kersan te parlok ngan suya thu ipi kendiat ba menen ngawan syaka jingalang bala penlong daka KS laneka khasi authority ya ka ba kala penlong jalang hapuk mairang ban dawa ya ka sorkar bahkan penlong ketin sorkar no ya ka ketin khasi nakalenga jonga nga sotanat habang alay siya kato ka jingalang ngayo jumuntoy habang alay siya kato ka jingalang bat ngala ring ru daga live stream ngala penmi ru daga video daga long form video te saya pecang to kidon ki benta ya kaba manga ngampat pelat yang sepelat te lara pidei ki khasi ki bakwa sisa baga ketin khasi ke jongi kan long no ka official language ane kan long no kata ka ketin sorkar hangne hajala mekhla bat ha rindia ngide ban kersan ya ka jingaki ya ka jingdawa jongka KS ngide ban kersan watla ngi long nakano ka seng nakano ka kanhun watla ngide tangkiru simetru ngide ban kersan ne kane ladangi kwa ladangi i ya ka ketin lajo hoy kidon ki para kelas ki donga watla ki di khasi ru rei kito ki basnyo start ki basnyo standard em kim kwa baka ketin khasi ke jungi kan rung no haka ichido kim kwa kirang penkesan hi ya ka ketin nongwe lane ya ketin pareng hato mangingi di ki pareng se bangin sia penkesan sa ya kata ka ketin pareng ngide ben penkesan be ya ka ketin lajo lada ngidang penkesan ya ketin pareng kamut ngidang syate merau haka ketin pareng ngide ban dawa be ya ketin lajo hoet ngide ban nang ya ka pareng ru nang ba ladangi ya kendu bat ki breu ki ban nabar mo nang bangin ya sing thu ban keren khamtam ladangi ya keren ya khana bat ki bari mo bat ki weki breu ki bawan na ki weki kiri te ladangi tip ya ketin pareng ka bensuk ini
marka ketin pareng kadai ka international language lane kata ka ketin bala itu haka perthai bergawe kadon kam bandang ketin pareng ru omdai dengan ketin pareng re ketin hindiru hang ne ha rindia jengi dan kam bandang ka hindiru te kabakong sanpat kadai be ketin kasi hang ne ha jala jongi hang ne hari kasi jongi ladala itu ia ka ketin kasi jongi haka ritin sar ka rindia kalong ka jing mentoy yangihi ngila bantho yaki exam kam da ka ketin lajong ngila bantho ru haki exam haki school haki college da ka ketin lajong balai ki dekhar ki kiu ha balai ki dekhar ki pass ha ya ki exam kam kum ka exam UPSC bar kiwe balai ki yelo long ki IAS ke IPS kawe ga dei ba ki tho da ka ketin lajong de mangiru ladangi tho da ka ketin lajong kibun ki bapas setang gibreu ki bong kwa ban long IAS setang kiru jai tu hi ndai ki ba thang sha tepi kasog ban pas hadu menta ki khasi ki bapas IAS kidang duna ba hagini ki sne mala dep lete don su weru bapas ya ka exam IAS man sam snem ru don tem ta snem ru don nilbe ka Manipur bat watla ha jala Manipur kadon ka kendrum kendram ka huri hura ka jing usnam ndai ki Manipur pat ki don bet man lausnem ki don bet ki Manipur ki pas ya ka exam IAS ki don bet ki pas ka exam IAS lane IPS namar ba ki no Manipur ki yo bantho da ka ketin lajong da ka Manipuri tumta kadon kam ngi ki khasi bangim dai ban penkesan ya ka ketin nongwe ngide ban penkesan ya ketin lajong ngide ban ya snok tilang ngide ban kersan ya ka jinawa jong ka KES lane ka khasi authority nang ba ka ketin khasi ke jungi kan rungno ha ka khnit bapra jong ka riti sencar ka ridia te ngasukwa on pau kumne namar yakaba la pau haki media mo haki ne ki snem radep ngasngau hau ar hajar ar phulai ne ar saw to ka ketin khasi ke jungi kala pau haka thup kerteng yakaba kan sarungno haka khnit bapra jong ka riti sencar ka rindia nrei don ki bakhanglat ya ka ketin khasi jungi bakan rung haka riti sencar jong ka rindia don ki bakhanglat ngi latiphi mano balong he ujat benre wayu balong he hang ne ha jala mekhlia tang namar baka ketin garu kampau haka thup kerteng kumta ki khanglat ya ka ketin khasi ki jungi bakan rung no haka ichedul kane bro kade ka jing bisni jong ki nongelam nagaro hills haka ba ngayu i baka agatha sangma utu speaker u thomas sangma lambat kito ki weru ki kilong ki bu jingkeli ya ka sarkar India ki objek ya ka sarkar India ki penlong daka objection namar bakampau ka ketin garo ki objek baka pau tanga ketin khasi te dena kane kadau ke baka ketin khasi ke jungi kam rung ha ka ichedul watla kala pau kerteng bakan sarung no ha ka ichedul ru kadon ka jing khanglat jong ki nongelam nagara hills te haba ki le chadel hi te le se kila banong mai bat penrung ya ketin khasi namar baka ketin garo kampat pau ha ka thup kerteng Platibi ya ka but jong korasama tada korasama udai u breu babha tada korasama udai u breu basotu udai ban priang swa ya ka ketin khasi umdai ban objek umdai ban
khanglat ya kaktin khasi bakan rung ha ka ichidol ore ban pediang swa kan ya kaktin khasi onda kaktin khasi kala rung ha ka ichidol te sadawa sa kaktin karo rale kumtar phi kamdon kata ka jing ya bisniru hapreng ki khasi bat ki garo te kumbalong menta ki khasi jungi ki big ba rade ki bro bastat em kim kersan su ya kine ki parti garo kim kersan NPP su rade ki pajba khasi ki bastat balai tang namar ba kaktin garo kamdon akatuk perteng ki khanglat ya kaktin khasi namar ba kaktin khasi kala don akatuk perteng ban sarung no haka ichidol ki khanglat ki bu daka objection kumta hajaka baka sorkar India kan pendrung kaktin khasi kam pendrung su namar ladon bakang lat ya te kane bro kade ka jingbi jungi khasi jungi ngakeno be ki padba de ki padba ki babi ki padba khasi jungi de phi ki big ba ki big shisha kane kade ka jing pro thu ka junga lada phikwa bagari khasi jantie ka jungi kan yo ya kata ka jingkela kan wan no ka jingkela khnang bangin nomsa nyon ben khnang bangin nomsa le sileng khmat khnang bangin nomsa nyopo hakiwe ginong elam ngide banda sngothu ngimde su ban su ya songsit matla ban su ya songsit klebi ngide ban le daga jingstart kane ka jingle jung kora sama kalong ke kaba pensausi kabum pensetanat tengi khasi piwinam manta ukora sama wanra bedegi kanram hang ne hari khasi janti jungi kadba sagaro hills pat uthe buk daki development uthe daki development bahe wanra da ki college wanra daki school ki bahe wanra daki development ki fair nrai hang ne khasi jungi am ukwa ban penjot ula lilam lut jaga khana basiap khamtam ha ki khap barka asam bun ki jaga khasi layo ka asam te hato phiong ba ude chief minister ba bha kumuta nada umdi saka asam balai ka asam bat kanut ban keni yaki jaka jong kari khasi jungi balai ka asam kanut ban keni kane kade ka jingban sai ke jungai phi ki ba lada phi so thu no lada phim so thu nang big phin dap hato philabana mo hagaro hills ba yaki jaka ki puta jong ki garo lakni daka asam hato philabana mo baka asam kala kni yaki jaka ki puta jong ki padba garo tang hangne hakasi janji hi ba ngiju banana ka por baka asam ka wan kan turput baka asam ka kamtrai yaki jaka ki puta jungi te lada umdon nongdi hato kanut se ban suwan kamtrai lade uchim nestar wabha lada ude uchim nestar uba lehok ubomdi yaki jaka ki puta jungi ude ban ya pen ibuar kan bar ka asam ude ban nomsat balai pat busu sabjar te haba kia soy ya ka MOU ngamtip kia soy ya ka MOU ayu hapdeng kame khraya bar ka asam kia soy ya ka MOU ban aino ki jaka ki puta jong kari khasi jantie saka asam na kumno haba ka asam ka jukam trai na kapor ki jaka ki puta ki bahap hapo kari khasi jungi nakaleng ka jonga ngapor thu ya piki padba lada pisai to saino lada pisau thu to sang thu no lada phim sa thu pat dap nakaleng ka jonga ngasukun sai te perlu tang kade swa kulai sibun kulai sajangu ngin sa champiang hagi bebat ki video